Kanigre ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor menta ka step ka khatsan trik no opera kilong. Hapin sange shipor ya ka jingshong dorbar hinin ka sngi habaro atli ki yeng jong ka parliament hadin ka jingpin kiwin ki khot ka liang persya. Pinni hukum ka office jong ka district magistrate East Khasil district ba onsya manyat tang ki bos kamai bat ki kaliret hajin kiyeng dam umyam khot jingalang ka sarkar jila ya ki khot ka Petroleum Association of Meghalaya banyak ren ya kecing bat pelong awareness program ko office jong deputy commissioner Riboy district lembaga nat food civil supplies and consumer affairs ban pinsong thu pat ba halor kecing bam bala song lupa ka khubor ka babnya ka jingshong dorbar habro arli ki yeng jong parliament ka lahap ban pinsange no shipor hadu ka por arbaje no phaisngi hadin bakil khot jong ka liang persya kilapin ki win ya ka yeng dorbar haba ka jingshong dorbar halu sabha kala sedang ni step kil khot jong ka liang persya kilapal tasla halor ka jing bomla ki bor pahara ban pingor ya ka jingja ka balaja ha ka sngi balang jong tayo na ka liang umintri ya dari Rajnath Singh ulapin tip ba ka jing tok kit klaya shakmat halor ka ni ka jingja ha ka jingshong dorbar ha raja sabha udokot jonggani ka yeng ubade na ka seng TMC udek obrain ula syak suspend no na ka jingshong dorbar hadin bola penthut ya ka jingshong dorbar kidokot jonggal yang persya kilapan pau ya ka jingbitar ka jongki bar perta ya ka slogan ha ka jingshong dorbar ka balong hin ka sngi hadin ka jingja ka balaja ha ka sngi balang na ka liang ucharman ujak dip dankar ula pentip ha ka yeng bala IT ha ka high level ban pelong ya ka jingtokit halor ka ni ka jingja ka office jong district magistrate East Khasil district hinagasngi kalapin mi yako hukum ba onsya tang ya ki bos kamay ni ki bos kit passenger ba ki kalirit ba kinyat ha ka jingking dam ha umyam shuru kani ka silam trekam kalapin mi ru yako hukum ba ki kali ki bawan na east but west general district ki di benyat no na moring kneng sa Shillong bypass ba ki kali ki bawan na west Khasil district southwest Khasil district but na eastern west Khasil district ki di benyat no na pomlak lang ni na morung lani na Shillong bypass bat kani ka jing mit mai ya ka jiya jong kikali kan trekam no mardor tat hadu banda pentip da kumoy pan ka review meeting kalalong hin kasngi ha ka conference hall jong ka circuit house ka batmai ha Bakmara South Garo Hills district kibawanya simenta ha kani ka review meeting kilong u chief secretary ka jilla uba DP walang lembat u principal secretary ka koy ka khia bat katnat social welfare u Sampat Kumar u commissioner and secretary katmat PHE u Syed Muhammad Razi u director katnat Poliputhi u Ambrus Marak lembat ki BDO bat ki officer jong katnat bapher ha kani ka jilang kini ki officer jong katnat bapher kilayaklen halor bun kimat kentup na du kajing petinikam ya ki scheme bapher la kalong na ka sarkar jilla ne na ka sarkar pleng ka Kenhun Rescue and Relief Operation balayalam da ki Indian Army ke bala tre borba hadu hinin kesep kalayo ban pelat bat kip hadu 6,000 aspa khanyongut kinongwan jengok kai perthei na isikim sya kajaka jong kisipai balatip kum ka army transit facility ya kini kinongwan jong kai perthei la pembeng lut ya kinukam ki jongki ki bakenthop na lu ki dawai ki dasin ki jing ajing sumar ka bam kadi bat ki jaka sa ki papakam hadu hinan kisni kisipai jong ka Indian Army haringkat ki jing trailang bat ka civil administration ki lapen tikna baboro kinongwan jong kai perthei lapen poisuk iki syanong bagong tok nakalian kini kinongwan jong kai perthei ki lapen pau ya ka jing sungu ya sipai ke Indian Army halor ke jirap ki jongki u branch manager ka State Bank of India Bakmara branch u Khogin Laishram hinagasni ulapli ya ka exhibition comsale jong kitiar balapni da ki self help group jong kikinthe bat ka ne ka exhibition comsale ka de ka balapelong da ka Bagdil haringkat ka jingkasan na kanapat bat kalalong ha Bagdil training center ha Bakmara uni u branch manager ka State Bank of India Bakmara branch haba ajiklan ha kanigasni ulapin tingna ba ka bang kan ajing yarap ya kito ki self help group badan kam mikilon bat ulakin turu ya borok kidokot jong self help group bapher bakin pingni bon ya kitiap tenrai jongki lemba ka Atmanirbhar Bharat Abhiyan ha kani ka jo kasni laidon lang ru u district development manager kanabat u Kel Chandra Chongtam bar haba ajin lang ha kani ka program uloong bakini ki exhibition kilong kirensan ki papaka na ka benta baro ki self help group na mar ki yo ya kalat bani kendu markmat barki long thet bat bantip ru ya ka jingdon kam ki jongki ha kani ka exhibition la yo ru ban pin ina me bon ki tiar balapin mi da ki self help group bapher bat ka jingde ru ya ke kani ka Akashwani Shillong ka balam shipi ya ka khubor
Hadian baka North East Petroleum Mazdur Union kala pelong ya kajing sangya trekam go jongka na kaliang go sorkar jelah nin kesni kala pelong ya kajing yalang bakidokot jong kani ke Union Hanong Po Riboy District. Laban kulau baka ni kajing sangya trekam jong ko North East Petroleum Mazdur Union kala kta ya kajing penpoy ya kumpenyang petrol sya kani ke jelah ha ka baka ni ke Union kala dawa bade ban pelat no ya kidokot ke jongki. Ha kani kajing yalang laidon lang u additional deputy commissioner ke East Kasil District uba Peter Posa but u additional deputy commissioner ke Riboy District uba MB Tongper lembak kidokot jong ke Petroleum Association of Meghalaya. Habakran bagkilap kay kubor hadin ke jingalang uba Peter Posa ula pentip bagani ke jingalang kalong ke pasastro. Uni additional deputy commissioner ke East Kasil District ula pentip ru bahagi ni ke jingalang layakran ya bon kimat bedongkam kentup ru ia ke jingkhang banwana petrol sya ke jela Meghalaya. Uba Peter Posa ula yathu bahalor ke jingdawa jong ke Union ban pelat nyo ya kidokot ke jongki ulong bakani kamahap hapo ke jingpet jong ke sorkar jela. U President jong ka Petroleum Association of Meghalaya uba Kennedy Sekriam ulayat ho halor ke jingjilai ke jingdito ya ki umpenyang petrol ba diesel ha ke jela bot ulong ba de ban pundo jat no shisnon ya kini jat kam ki balakta bha ya ke jela. Shosho uni u President jong ka Petroleum Association of Meghalaya ula pen paru ya ke jingta ya ki trai petrol pom lembru ya ki pat ba khamtam le na ke jingkhle na ki chemical ba pher hasitel lenti haswa ban paisha ki jaka penha umpenyang. Habakran baglap thai khubor hadin ke jingalang ka kongsan bat kaliang ke sorkar uba Kennedy Sekriam ula penpau ya kejing songu ya sorkar jela halo kejing simkia ya kini kejing bat ula ong ru ba kada kejing simkia jong sorkar ha kapor ka babyang kanyarapan pelat ya ki nabun kejing bat kejing sim kabu jong ki katu kat ne ki riu sim kabu. Ka-office jong Deputy Commissioner Riboy District limba katnat Food Civil Supplies and Consumer Affairs sin kesni kalapanlong ya ka awareness program ban pinsong thu pat ba halor ke jingbang bala song lipa bat kani ka awareness program kalalong phalau jong kanong po urban shopping complex. Ha kani ka awareness program ka Assistant Commissioner of Food Safety Meghalaya ka Dr. DBS Mukhim kalayatu halor ke jing sapryang ya ki khubor hamsaya ka balay lambak layo pat ba halor ke jingmento jong ki jingbam ki bala song lupa. Kani ka Assistant Commissioner jong ka food safety ka jela Meghalaya kala pentip ru ya ka jingthu jong sorkar pedeng ka badon jingthu ban pinbha ya kini ki jingbam. Ka jela Meghalaya kalayo ya kekedan ke baar ha ka State Energy Efficiency Performance Award Group 4 ha ka National Energy Conservation Award R1000 Arpulai. Kani ka National Energy Conservation Award R1000 Arpulai kalalong Havigyan Bhawan New Delhi ha ka jingdon lang ka President Jongkari ka Draupadi Murmu. Laban kudaw ba ka National Energy Conservation Day bat award kani ka palapenlong da ka Bureau of Energy Efficiency ha po ka jingpet jong ka Ministry of Power jong ka sorkar pedeng kat kum ka Energy Conservation Act R1000 Iway. Nakaliang umintri katnat boarding jong ka sorkar jela Meghalaya u Abu Tahir Mundal ula pempaw ya ka jing snokmen halor ka jingyo ka jela ya kani ka khusnam. Ketengat Jongokai Perthei jong kesorkar jelah hini kesngi kala pelong ya ka Investor Summit Roundtable Conference halor ke investment opportunity sa ka jela Meghalaya banya theri bun kimat ki bede bat ki kam jongokai ha jela. Kiblai don lang ha kani ka Investor Summit Roundtable Conference kilong uba polling do menteri katnat jongokai Perthei jong ka jela u Commissioner Secretary jong katnat Tourism u Dr. Vijay Kumar u Director katnat Tourism ka jela u Basil Dingdo lembat borok ki bedon bentalang ha kani ka kam. Uba polling do haba ajing plan ha kani ka sngi ulang ba ka jela Meghalaya ka don ya ka benta ka balaban pinkiu bha ya ki kam jongo kai Perthei lemba ka jinglong ka jongka berulak kentu ya ki banya don bentalang bakinya snok tilang pinkiu shu ya ka kam jongo kai Perthei ha ka jela. Haswa ban tungkot ya khubor sesien kimat bakongsan hapin sangya sipor ya kajing syong dorbar hin kesni habaro atli ki yang jong parlimen hadin kajing pengkiwen ki dokot kaliang persya pemi hukum ko office jong district magistrate East Kasil District ban onom sya menyat kang ya ki bos kamai bat ki kalrit hajing kieng dam umyam khot jingelang ke sorkar jela ya ki dokot ka Petroleum Association of Meghalaya banyak ren ya kajing bat pelong awareness program ko office jong Deputy Commissioner Riboy District lembaga katnat Food Civil Supplies and Consumer Affairs ban pinsong thu pat ba halor ki jingbang balasong lupa. Kato ka khubor kelakut ke bawan cepi na ka studio jong ka Akashwani Shillong. Bat sa kandiat pol ng saya sok bat ka Delhi Station na ka benda ka khubor hakitin hindi bat bot pat sa khubor hakitin pareng. Kani kadai ka Akashwani Shillong.